Kane ka dei ka Batesi TV. Ka shnong Umpliang Umjathang kaba dang hap hapoh ka Mawlai constituency ka long ka shnong kaba dang sahdien tam ha kiba bun ki liang, wat hadien ba la seng shnong naduh 70 snem mynshuwa. Ka shnong Umpliang ka jngai tang kumba 25 kilometer na Shillong, ka jingdon jong ki nongshong shnong ka long 600 ngut, bad 120 tylli ki longïing, hynrei ka dei ka shnong kaba dang sahdien tam haba ïanujor bad kiwei ki shnong bad ki dong ha Mawlai. Haba ka Batesi ka la poi ha kane ka shnong, la lap ba ka dei ka shnong kaba dang sahdien tam ha kiba bun ki liang, naduh ka umbam ka umdih, ki lynti ki syngkien, ki jaka ai jingsumar bad ki skul. Haba ïakren bad ka Batesi, u rangbah dong ka Umpliang, u Bah Kaslington Kharumlong, u la ong bun na ki paidbah ka shnong ki im bad kyrshan ïa ka ïing ka sem da kaba rep kaba riang bad ri jingri. Hynrei ka jingeh kaba ki paidbah ki ïakynduh haduh kine ki sngi ka long ba ki bor sorkar ne u nongmihkhmat kim da phai khmat ne ai ïa ki lad jingïarap. U la ong bun na ki nongrep ki ïakynduh ïa ka jingeh ynda ki la dei ka por thung namar ka tnat horticulture kam ju wan ban ai ïa ki lad jingïarap kum ka sboh ne ki symbai kaban lah ban ïarap ïa ki nongrep, namar ki nongrep ki hap ban thied na lade ïa ki symbai bad ka sboh ha ka dor kaba rem, kaba long ka jingduhnong kaba khraw ïa ki nongrep lada jia ba ki ïoh ïa ki symbai kiba sniew. Te ka shnong ngi shem jingeh, ngi phai ki por kiba la leit shadien kumta, ka jingeh ka long ba teng teng ngi leit ïew da ka kjat, leit da jyndie da ka kjat. Te haba pang ba shitom ruh ngi hap kit da ka briew. Te katba kane ka por ka mynta pat, por mynshuwa ka long ha kata ka dur. Te ha ka rep, ha ka ring, ha ka lyiur, ha ka slap, ha ka pang shitom ngi shem jingeh. Te katba mynta pat ngi la nang wanrah kata ka jingshai. La ka long kali ka hospital ngi la don PHC te. Te ki doktor ki nurse ki la ïa wan shisien shi bnai ha shnong ha ïing ha ïing. Na ka long ha ïing, na ka long ha shnong, kine ki doktor ki nurse ki la wan bha ban ïarap. Na ka long ki nongarmet, na ka long ki khyllung ban ai jingïarap. Na ka long kaba sumar dawai da shin, te ngi la ïoh ka jingïarap mynta. Ngi pyrshang ki por ba la leit mynta ngi long kham suk. Te kawei kaba ngi shem jingeh mynta ngi long ba shibun ïa ka jingduna, na ka long ha ka ri jingri, na ka long ha ka rep jingrep. Te mar ka jingri jingri mynta ba khlem ki doktor, khlem ka dawai, khlem ka jingtraining, ym dei kaba suk. Te ngi hap pynlut ïa ki por. Te namar kata ngi shem jingeh. Tang ngi ba ngi rep ngi ring, ngi ïohi shibun ki, wat ki lieng ki symbai, ki sboh dawai, ka sboh hi ngi hap thied lut. Na long ki symbai ngi hap thied. Wat ki symbai ngi ïoh kiba ngi thied na bar, ba wan na bar. Te ba bha, la shu bha. La ngi ïoh ba sniew, la shu sniew. Shu duh ei te ba trei ruh san bnai ruh bnai. Ka long kumta. Ka long symbai sying. Rep shi snem ar snem, la ma. Natu hap thut symbai biang. Naduh Sumken, jhur tu. Ngi hap wad symbai. Ngi rep lut shane u French bean, kubi, u bit, kiba ngi shu ïarap. Mynta kine ki pathaw, ki klong, ki jhur kiba bun jait ngi ïarap shane ki man lut. Tang ba long ha kata ka jingdonkam jong ngi pat, bunsien ngi ju lah ban, kumba ki ong i ka rep ka ring, hi phang la rep, hi phang la ring. Namar ngim don ka jingïarap da kiwei pat. Ym don ba ïarap da kiwei pat ki development. Hynrei haba ngi bha ka jingrep, bha ka ïew, ngi la kham biang kham bit ha ïing ha sem. Haba ngi duna ka ïew, duna ka mariang, ngi duhnong bha. Kane ka dei ka Batesi TV.